Kohanmen kopara ha u Jesus Christ menta kesngi ngilapoi ha kesngi kebakhadu jong ubenai jemang ubenai uba ngiduai kerpang ha kamarat soti ubenai jong rosary ha kene kesngi kebakut jong ne benai kabalang karakhe ya kesngi buram jong ka jingle jingo jong kamaria tesoti ya ka Elizabeth Hakane kasngi ko hanmen ko aparato ken khendiat ngin pusan sepang kane kasngi kraw kasngi jong ka jingle jingo jong ka Maria ha ka Elizabeth ka gospel bamata kasngi ka itho yanga bade phi ba ka ong ba ka Maria ka kre bat ka le bran sha juda ban le jingo lane ban le yarab ya ka Elizabeth Kaneka kentian bran kabaya thu yang abade pi kat akaju grup kapor ka khot yang ai pi ken ban puson balai ka Maria ka kre kloi bad ka mare bran ban lej sha ka Elizabeth ban lej ngo ayaka ban lej pe yaka kidon kidau ki ba ka Maria ka lej bran kadau ka banengkong yolese ba ka Maria ka lej bran ban lejngo ya ka Elizabeth kadei namar ba ka Maria ka kwa ban lej ai ka khubor ba ba kalayo nautrai hadin ba angel Gabriel wan ban penbena lane ban ai ya ka khubor ba ha ka Maria kamla ban set halade marwei kat kane ka khubor ka ba kraw ka ba beleul ai ka jingjit ka jungu yaka balong ka kmi jung belai den mata kadau kamare bran bani ai ke khubor ke banengkong ha ka Elizabeth ke banengkong kadai kadau ba maka ka kwa ban le ai ka ne ke khubor ba ke bau blei la jit yaka ban long ka kmi jong ublei kamar kadai ka khubor ke ba ke ba kwa ka Maria ka kwa ban le ai ha ka Elizabeth kadai ba ublei menta ula pha ya lau jong ukun sha ka perthei ban penlaj im yangi ban pelaj im ya ke perthei kane kadai kadau ke baar ke ba ka Maria ka kwa balin ai ha ka Elizabeth kadau ke balai ke ba ngila ban yo i ba kadai kane ke bau blei uit ya ke perthei hadu kata bat ulapha ya lau kun ba marwei kane kadai ka lain ke bangi pule na ke gospel jong Yohanes kalanong ke balai de khadu bekat ka lain ke bekat henreu ban penpura ya kane ublei ulapha ya lau jong ukun ba marwei kini kita kilai teli kidau kiba ngidei ban puson halaka jong ka jing im menengkong ka Maria kalej bran sha ka Elizabeth ban ai ka khubor ka ba ka Maria kala syajid balong ka kmi jong ublei baar namar ba ublei uije ya ka perthei hadu kata ko hanmen ko para manga mapiru ublei ulajid yangi balong ki breu jing hoj om dei balong kikmi jong ublei hanrei yangi la syajid ublei dalade ula jid yang abade pi bangin long kita ki khon ki jung bangin long kita ki breu ki jung dei na mata kadau ba mangiru ken ha ka jung em ka jungi ngidei ban lej sha ki wei pat ki para breu jungi ban lej sha ki breu ki bangi tho ban lej sha ki breu ki bangi mi tho bangen lej syaki breu kiba mangi ngia syong rangkat hapo kaying kasam gajungi hakaim lang kasalang gajungi ban ai kane ka khubor ke babha yanga lajid doblei balong ukun jungu yanga lajid doblei balong usyakri jungu yanga lajid doblei ban sam ya ka khubor babha ka ba ublei uej kumjuro habau blei ulajid yang abade pi balong ki breu jungu habau blei ulajid yang abade pi balong ki khun ki jungu habau blei ulajid yang abade ya pi balong ki syakri ki jungu deina ka benta bau kwa ban penpau ya ka jing ik ka jungu ya ka perthei barok away den mata kadau ka jing em ka junga ka jung pi ka dei ban long kata kadak jong ka jing ik ha ki wei pat hato mangaman wa pi ngelapan pau na em ya ka jing ik ka jung blei ha ki wei kumba ka Maria kalapan pau ya ka jing it ke jong blei legba ka jing le jingo jong ka lengba ka jing syakri ke jong ka
leng ba ka jing don rengkat ka jungka leng ba ka jing yarap lem ka jungka ya ka Elizabeth ka bala don ha pedeng ka jing pun kon Kamaria ka lej ban Sakria ka pen pau ya kana ka jing ik ka jung blai ha to manga ban ma phi ngi kloi na em ngi le na em ban pen pau ya kana ka jing ik ka jung blai ha ki wei pat ladang ngimpat le ladang ngimpat laban pen pau ya kana ka jing ik ka jung blai ha ki wei pat ko han men ko para kanai ka dei ka sngi ka badeng kong ka bangi dei ban sedang ho yo le se pilale kato kat ni yo le se pila persang da ka bor ka jung phi da ka jing nang ka jing start ka jung phi han rei ha kanai ka sngi ka bangi pen ngi buram ya kanai ka jing le jungo jong Kamaria ba Kamaria ka pen pau ya ka ka jing Sakri ka jung ka yau blai leng ba ka jing pun ka jing kha jung ka yau khun blai leng ba ka jing Sakri jung ka leng ba ka jing Krishan leng ba ka jing Yarab jung ka ya ka Elizabeth ngiru ngede pen pau ka ha kanai ka sngi nadu kanai ka sngi ngede pen pau ya kanai ka jing kloi jingi ban Sakri yo blai ka jing kloi jingi ban pen he pen san ban pen roi ya kanai ka jing it blai da ka ba ngi Sakri ya ka we da ka ba ngi Krishan lem ya ka we da ka ba ngi Yarab lem ya ki we kat ka bor kat kan jing nang ka jing start ka junga ka jung phi kum juru habangi puli bat habangi ngap ya kanai ka jing ruai jong Kamaria ka bangi ong ka Magnificat kanai ka jing ruai jong Kamaria ka khot ka were ngai phi ban puson ngakwa ban sim tang ka we ka poin lane ka mat puson na kanai ka jing ruai penon burom jong Kamaria yau blai ngej batsania ya ka bau blai ula kular hapi ngej batsania ya ka ka ba ublai ula kular ya phi hato manga ma phi ngidon em kana ka jingej hato ngidon em ka jingshania ya ka bau blai ula ai hanga ba da phi komong ong mene ublai ula jit ya phi balong ki khun ki jungu ublai ula jit ya phi balong ki Sakri jungu ublai ula khod ya phi ban lej sestelak ka perthei sabaro keleng ka perthei ban penmena ya ka khobor ka jungu pingej na em pisanian em ya kana ka khobor ka bau blai ula ai phi ublai ula ai phi ka yin ka sem ublai ula ai phi ka jing em kana ka jing ai ka jung blai kana ka jing kular ka jung blai ya phi hato pidon em kana ka jingej ka jing shania hau habangi dan ka jingej habangi dan ka jing shania ko hanmen ko para ublai upendep hok ya ka ba ula kular kumbau pendep hok ya kular ka ba ula ai hau Abraham kumbau ula ai hau Ishak hau Jacob ula penurlong ula pendep da ka ba ujit ya Kamaria balong ka kmi jung blai da ka ba upha ya lau khun syakane ka perthei lang ba jong Kamaria klempep haba ngingej habang gidan ka jing shania ublai un sependep ya ka ba ula kular hanga bada phi den mata kadau hagane ka sngi ko hanmen ko para token ngin kerpat token ngin IT la de haublai kum Kamaria ngidan ka jing sngoret kum Kamaria ngin pediang ya kamon ko jung blai ha ka jing em ka jungi habangi pediang ya kamon ka jung blai ha ka jing em habangi dan ka jingej ka jing shania haublai klempep ngila ban lej shaki wei pat ban ai ka khubor ka babha ka bau blai la le ka bau blai la jit ka bau blai la pha yang a ba de phi ban klempep ngila ban pen roi ban pen he ban pen san ban samlem kene ka jing ka bau blai ula ai hangi ha ka jing em jingi paman la ka sngi to ken ko hanmen ko para ha kene ka sngi ngini duai ngin kerpat bau trai nong ai boringi ban le kum Kamaria ban mare bran shaki wei ban Sakri ban samlem ya kata ka jing ka jung u an yuro ya Jesus Christ